Eucharist Bakhuid, to ngin duwai na ka bynta Kendall Alice Mary Nongrum. Duwai na ka bynta Fuldalin Kharkongor bad Akius Kharkongor. Duwai ruh na ka bynta Besti Ful Walang. Nombar 335. Hangne ngi ïalum, ngi ïakmen ha U Trai, ban ai la ka nguh, la ka dem ha duwan. Ïa U Blei Trai Kynrad, U Nongbuh, U Nongthaw, uba ïeit ba sumar ïa ngi. Ïa U Blei Trai Kynrad, U Nongbuh, U Nongthaw, uba ïeit ba sumar ïa ngi. Ngi long shipara ha U Trai Jisu Khrist. Jingïeit jong U Trai a ïa ngi kan kyrson. U Trai un sap ïa u jingmeti jong ngi. Lada ngi ïaieit bad ngi map, U Trai un sap ïa u jingmeti jong ngi. Lada ngi ïaieit bad ngi map. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Trai ha kane ka step. Ngin nang aiti ïa ka jingangnud jong ngi, ka jingthmu jong ngi baroh ha U Trai. Ngin nang duwai na ka bynta ka jingkoit jingkhiah ha kane ka sngi Thohdieng, ha kaba ngi puson jylliew ïa ka jingshah shitom jong U Khrist. Ai Jisu, nang pynkhuid ïa ngi da ka bor jong ka jingshah shitom jong u, na ka jingma, na ka jingsir baroh. Ngin nang ïai bteng ban duwai na ka bynta baroh ki khynnah kaba don hapdeng ki exam bapher bapher. Ai U Trai nang kyrkhu kyrdoh ïa ki. Ai U Trai nang pynkoit pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom. Ngi duwai ruh na ka bynta ka jingthmu jong Delsfur ba la jan na ïing, ba U Trai un kyrkhu kyrdoh bad pynïoh biang ïa i. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, na ka kitab Hosea nongïathuhlypa ngi dang ïohsngew U Trai u khot, u wer ïa ngi iwei pa iwei ban wan phai sha u. Ba U Trai u dang ap ïa ngi ïa ka jingwan phai jong ngi iwei pa iwei na ki pop ki sam, ban ïohmad biang ïa ka jingïeit ka jong u. To ngin sangeh shipor ban ïohmad ïa ka jingïeit U Trai, ka jingisynei ka jong U Trai, ba ngin dup lah ban ïoh ïa ka bor ban jop halor ki pop ki sam jong ngi baroh, ki jingduna jong ngi baroh. To ngin nang sngewsih naduh ka dohnud ïa ki pop kiba ngi la leh, ba U Trai un pynkhuid ïa ngi. Ko Trai Jisu, map ïa ngi, sait khuid ïa ngi na baroh ki pop kiba ngi la leh. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki tieng, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah kathei sabi, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist ko Wan, ko Khrist ko Wan, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist ko Wan, ko Khrist ko Wan, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu babha jong ngi baroh. Ai U Trai un nang pynlong ïa ngi kiba riewblei bakhuid ka dohnud, ba un nang ïarap ïa ngi ban ïeit shitrhem ïa u, ba ngin dup lait na ka jingngeit, na ka jingshitom, na ka jingpang baroh. Da kaba sbun to teh ïa ka jingaiei jong me ha ki dohnud jong ngi. Ngi kyrpad ko Trai, khnang ba yn khring noh ïa ngi barabor na ki jingbrai tala, bad ba ngin lah da ka jingaiei jong me hi ban snoh ha ki hukum bneng jong me. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad uba synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na kitab Hosea nongïathuhlypa, ka lynnong 14, ka dkhot 1 ter ter haduh 9. Ko Israel, to phai sha U Blei, Kynrad jong phi. Ka pop jong phi ka la pynjynthut bad pynkyllon ïa phi. To wan phai sha U Trai, bad to tyrwa kane ka jingduwai ha u. To map ïa ki pop jong ngi, bad to pdiang ïa ka jingduwai jong ngi. Kumta, ngin sa ïaroh ïa me kumba ngi la kular. Ka Assyria kam lah ban pyllait ïa ngi, bad ki kali thma kim lah ban ïada ïa ngi. Ngin ym ong shuh ha ki blei thaw, phi long U Blei jong ngi. Ngi phla, ko Kynrad, ba ha me u khunswet u shem ïa ka jingïeit kpa. Ngan sa ïalam biang ïa ki kpa jong nga sha nga, ngan ïeit ïa ki da ka dohnud jong nga baroh, namar ba ngam bitar shuh ïa ki. Ngan long ïa ki kpa Israel kum ka umjer ha ka khyndew rkhiang. Kin phuh kum u tiew lili, kin suh thied jylliew kum ki dieng ka Lebanon. Kin sa khih sa thymmai, bad kin sa itynnad kum ki dieng olib. Kin sa iwbih kum ki dieng kedar ka Lebanon, sa shisien kin im hapoh ka jingïada jong nga. Kin khih lymmuh kum ka kper, kin sa ïasoh kum u dieng waiñ. Kin sa pawnam kum ka waiñ Lebanon. Ki kpa Israel kin ym ïadei ei ei shuh bad ki blei thaw. Ngan jubab ïa ki jingduwai jong ki, bad ngan ri ïa ki. Ngan sa long ïa phi u dieng ba ïai jyrngam. Ngan long ka tyllong jong ki jingkyrkhu baroh. Kito kiba stad to kin shemphang ïa kaba la thoh hangne, bad kin pdiang ïa ka naduh ka dohnud. Ki lynti jong U Trai ki long kiba beit, bad ki riewhok ki ïaid ha ki. Hynrei ki nongpop kin jynthut bad ki kyllon namar ba kim bud ïa ki. Ka ktien jong U Trai. Isynei ïa U Blei. Nombar 765. A Blei Trai Kynrad, to pynkheiñ pat ïa ngi, pynbud la ka khmat, yn pynim ïa ngi. Ko Nongsharai Israel, Ïaroh ïa U Trai. U Khrist Jisu, ngin ïoh ban sngap ka gospel jong u. Nga long ka jingshai jong ka pyrthei, ong U Trai. Jia uba bud ïa nga un ïoh ïa ka jingshai jong ka jingim. Ïaroh ïa U Trai. U Khrist Jisu, ngin ïoh ban sngap ka gospel jong u. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Markus. Ka burom ïa U Trai. U stad aiñ uba la don hangta u la ïohsngew ïa kine ki jingïakren. U la ïohi ba U Jisu u la jubab ïa kaba dei ha ïa ki Sadusi. Kumta u la wan ban kylli ïa u, kaei ka hukum kaba kongsan tam? Kane ka long kaba kongsan tam. La jubab U Jisu, to shahshkor, ko Israel, U Trai U Blei jong ngi u long tang ma u U Trai. Te namar kata, phi dei ban ïeit ïa U Trai U Blei jong phi da ka dohnud jong phi baroh, da ka mynsiem jong phi baroh, da ka jingmut jong phi baroh, bad da ka bor jong phi baroh. Bad kane ka dei ka hukum kaba ar. Phi dei ban ïeit ïa la u para briew kum ïa lade hi. Ym don kano kano kawei pat ka hukum kaba kham kongsan ban ïa kane kine ar. Uta u stad aiñ u la ong ha U Jisu, me la kren kaba dei, ko nonghikai, da shisha kumba me ong. Ba don uwei U Blei, bad ym don uwei pat lait na u. Kumta u briew u dei ban ïeit ïa U Blei da ka dohnud jong u baroh, da ka jingmut jong u baroh, bad da ka bor jong u baroh, bad u dei ban ïeit ïa la u para briew kum ïa lade hi. Ka kham bha shikatdei eh ban kohnguh ïa kine ki hukum artylli ban ïa kaba wanrah ki mrad ban tang halor ka duwan bad ban tyrwa jingkñia ha U Blei. U Jisu u la ïohi katno u la ai ïa ka jubab kaba stad bad u la ong ïa u, phim jngai na ka hima U Blei. Hadien kane ym don ban nud ban kylli ei ei shuh ïa U Jisu. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me, ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ngi ïohsngew na ka kitab Hosea nongïathuhlypa haduh katno U Trai u thrang ban ïadei bad ki khun jong u. Bad u la kwah ba baroh ki khun ki wan phai sha u ban dup ïohmad ïa ka jingïeit, ïa ka jingisynei ka jong u. Kane ka long ka jingangnud jong U Blei na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Khamtam eh ha kane ka aïom Lent, ka la dei ka por ïa ngi iwei pa iwei ban puson ïa ka jingim jong ngi, ban puson ïa ka jingïadei jong ngi bad U Blei, bad puson kumjuh ruh puson ïa ka jingïadei jong ngi bad ki para briew jong ngi, ha ki ïing ki sem jong ngi, bad ki hynmen ki para, bad ki kmie ki kpa, bad ki khun ki kti, bad baroh ki paralok. Dei na kata ka daw ko hynmen ko para, haba u stad aiñ u la wan ban kylli ïa U Trai Jisu, kaei ka hukum kaba khraw tam, U Jisu u la ai artylli ki hukum ha u. Kawei ka hukum ka long ban ïeit ïa U Blei, U Trai U Blei jong phi naduh ka dohnud jong phi, da ka mynsiem jong phi, da ka jingmut jong phi, da ka bor jong phi. Nangta, na kata ka bor kaba ngin sa ïoh, ngi hap ban nang ban sam ruh ïa ka jingïeit ha ki hynmen ki para jong ngi. Kane ka long ka sur jong ka aïom Lent. Ban pynbeit ïa ka jingim jong ngi, ban pynbeit ïa ka jingim jong ngi, ban pynbeit ïa ka jingïadei jong ngi, ban pynbeit ïa ka jingim mynsiem jong ngi. Haba ngi sdang ban pynbeit ïa ka jingim mynsiem jong ngi bad U Blei, ngi la lah ban pynbeit suk ïa ka jingïadei jong ngi bad ki hynmen ki para jong ngi. Ko hynmen ko para, khlem kane ka ar tylli ki jingïadei ngim lah ban poi sha bneng. Haba une u stad aiñ u la jubab ïa kaba dei ha khmat U Trai, U Jisu u la jubab kumno ïa u, phim jngai na ka hima U Blei. Kaba mut, uno uno u briew uba don ka jingangnud ban poi sha U Trai, ban ïoh rung ha ka bneng, u dei ban pynbeit ïa ka jingïadei jong u bad U Blei, bad kumjuh ruh ïa ka jingïadei jong u bad jong ka bad ki para briew. Lada ngi ong nga ïeit ïa U Blei, hynrei ngam lah ban ïeit ïa ki para briew. Nga ïeit ïa U Blei, nga kohnguh ïa U Blei, ngan shakri ïa U Blei, hynrei ngam treh ban map ïa ki marjan marpa kiba la leh beiñ ïa nga. Nga la long arsap. Namar balei? Ka jingïeit U Trai kam sah bad phi, bad ka jingïeit U Trai kam treikam bad ngi, haba ngi ong ngam lah ban ïeit ïa ki marjan marpa jong nga. Don bun ki briew kiba long kiba riewblei, ki long kiba duwai shitrhem. Lehse ki long kiba leit mass man ka sngi. Lehse ki long kiba duwai rosary, kiba ïaid lynti diengphna, bad kiba leh bun ki kam isynei. Hynrei haba poi ïa ka bynta ban map ïa la ki kmen, ne ki para, ne ïa u lok, ne ka lok, ne ki kmie ki kpa, ne ki khun ki kti, ki ong ngan ym map ïa ki. Namar nga kynmaw ïa ka jingleh palat jong ki. Nga kynmaw ïa ka rukom ba ki la leh beiñ ïa ngi. Bad nga kynmaw ïa ka rukom ba u la shet kylla ïa nga. Ïa ka rukom ba ka la tharai sniew ïa nga. Don bun ki jingud ha khmat jong ngi haba poi ïa ka bynta ban ïeit ïa ki hynmen ki para. Bad U Jisu u ong, khlem kane ka jingïeit ïa u marjan jong ngi, u para jong ngi, ngim lah satia ban ïoh ïa ka bneng. Bun na pdeng jong ngi, ngi kren tang shaphang ka jingïadei jong ngi bad U Blei. Ko hynmen ko para, ngi hap ban nang ban ïohi ïa U Blei ha ki hynmen ki para jong ngi. Ngi hap ban nang ïohi ïa U Khrist ha ki khmat jong ki hynmen ki para jong ngi. Ngi hap ban nang ban ïohi ïa U Jisu Khrist ha ki hynmen ki para kiba shah shitom. Ngi hap ban nang ban ïohi ïa ki jingmong jong U Jisu ha ki hynmen ki para jong ngi. Ngi hap ban nang ban ïohi ïa ka pansngiat jong U Jisu ha ka khlieh jong ki hynmen ki para jong ngi. Ngi hap ban nang ban ïohi ïa ki diengphriang jong U Jisu ha ki kti ki kjat jong ki hynmen ki para jong ngi. Haba ngi sdang ban ïohi ïa kita ki jingmong, ïa kita ki jingduna jong ki hynmen ki para, bad ngi sdang ban pynkylla, ban pynkyntang ïa ki jingmong jong ki sha ka jingmong bakhuid jong U Jisu Khrist, ngin sa sdang ban ïoh ïa ka bneng. Na kata ka daw ko hynmen ko para, haba U Jisu u kren shaphang u nong Samaritan babha, U Jisu u la ong, uta uba kloi ban sop dawai ïa ki jingmong jong ki marjan, dei ma ki kin ïoh ïa ka bneng. Ngi donkam ban kloi ban pynrit ïa lade ha khmat ki hynmen ki para. Nga tip bun ki hynmen ki para jong ngi ki don jingeh, ki ong, namar ba u la leh palat ïa nga, ngam treh shuh ban map ïa u. Ngam lah ban mutdur shuh ïa u kum u tnga jong nga naduh mynta, namar u la bakla lynti. Ngam lah ban mutdur ïa ka kum ka tnga jong nga, namar ka la shet kylla ïa nga. Don bun ki briew ki ud, ki ud namar ba kim pat shemphang ïa ka jingïeit ba kongsan bad U Blei. Ka hukum ba kongsan tam ka long ba ngi dei ban pynbeit ïa ka jingïadei jong ngi bad U Blei. Na ka jingïeit kaba janai ngi dei ban pynjanai ruh ïa ki hynmen ki para jong ngi. Bun ki briew ki sahkut tang ka jingduwai, hynrei ka jingduwai kam ju seisoh ha ka jingim. Ka jingseisoh jong ka jingriewblei, ka jingseisoh jong ka jingduwai ka long haba ngi kloi ban kdup ïa ki hynmen ki para kiba la leh pop pyrshah ïa ngi. Ïa ki hynmen ki para ki la leh tam ha khmat jong ngi. Haba ngi kloi ban pdiang ïa ki kum ki khun jong ngi, kum ki hynmen ki para jong ngi, hapdeng ki jingduna jong ki, hangta ka bor U Trai kan treikam. Bad ngin sa long ki khun jong ka hima U Blei. Tad haduh ba ngi leh ïa kane ka kam, ngin sa ïeng habar ka hima U Blei. Hato ngi kwah ban long ki dkhot jong ka hima U Blei? To long ba kloi ban kdup ïa ki hynmen ki para da ka mynsiem ban map, ban ïarap ïa ki. Ko hynmen ko para, ha kane ka Ïukharist bakhuid to ngin nang duwai kyrpang na ka bynta kane ka jingaiei. Lehse phi kiba sngap ïa nga, don bun na pdeng jong phi, phi don jingeh ban map ïa kiwei, ban ïasuk bad kiwei. To long ba kloi ban ïasuk. To long ba rai kut mynta ka sngi ban pynbiang na ka bynta baroh ka jingduna jong phi. Ai ba kane ka aïom Lent ka long ka por ban pynkhuid, ka long ka por ban pynbeit, ka long ka por ban pynjanai ïa ka jingim jong ngi bad U Blei bad ki hynmen ki para jong ngi. Ko Trai Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynsleh ïa ngi, pynkhuid ïa ngi, ïarap ïa ngi, pynkhlaiñ ïa ka jingim mynsiem jong ngi, ba ngin dup lah ban ïasuk bad me bad ïasuk bad ki hynmen ki para jong ngi. Yn ïaroh U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. To ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong U, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la thep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka mut U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. 368. To ïa duwai, ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang khuid ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To U Trai un pynjanai ka jingim jong phi na ka bynta ka jingïaroh burom kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka Balang bakhuid jong u baroh kawei. To peit, sngewhun ko Trai, ngi kyrpad ïa ki jingtyrwa kiba ngi wan aiti, ba kin long kiba pynsngewbha ïa me, bad kin long barabor kiba ai jingim ïa ngi. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. Kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka, ban ainguh ïa me ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut, lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Namar me la ai ha ki khun jong me ïa ka por ba kyntang, ba kin dup lah ban pynthymmai bad pynkhuid ïa ki dohnud jong ki. Ba kumta, ynda haba la lait na ki jingkhring jong ki jingsniew, kin lah ban kyntait ïa kiei kiei bymneh jong kane ka pyrthei, khnang ban ksoh ïa kiei kiei ba neh junom. Bad kumta, ryngkat bad baroh ki angel bad ki riewkhuid, Ngi ïaroh ïa me, katba khlem sangeh ngi pynbenam. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paid, lyngba pyrthei ki dap da ka burom jong me. Trai Hosana sha jrong, Trai Hosana khlem kut, Trai Hosana ïa U Blei junom. Baroh ïa uta ba wan ha ka kyrteng U Trai, lyngba pyrthei ki dap da ka burom jong me. Trai Hosana sha jrong, Trai Hosana khlem kut, Trai Hosana ïa U Blei junom. Ko Trai Jisu, ngi aiti ha me ïa ka jingim jong ngi ryngkat bad une u kpu bad ka waiñ. Shim die pura ïa ngi. Phah ïa U Mynsiem Bakhuid halor jong ngi, halor kiba pang kiba shitom, halor ki khynnah kiba don hapdeng ki exam, halor baroh ka jingthmu jong ngi. Kumjuh ruh na ka bynta ka Bible Convention lashai ka sngi kaba ngi pynlong hadien ka lockdown. Kyrkhu kyrdoh ïa baroh ki paidbah kiba wan shim bynta, pynkhoit pynkhiah ïa ki, leh kam pyrshah ha ka jingim jong ki iwei pa iwei. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi, da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin dup ki la long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ka mynta la leh bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkhoit pynkhiah ïa ngi, to ïada ïa ngi na u bymman. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Ngi pynbna ïa ka jingïap jong me ko Trai, bad ngi phah ïa ka jingmihpat jong me. Haduh ba men da wan, haduh ba men da wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la pdiang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Kpa Bakhuid jong ngi, Father Anselm Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti Bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph Bakhuid u kurim jong ka, ki Apostol Bakhuid, u Francis de Sales Bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïabynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. To ngin duwai kumba U Jisu u la hikai ïa ngi. Khamtam eh na ka bynta ka Bible Convention lashai ka sngi. Hadien lockdown ngi pynlong thymmai biang ïa ka convention bad ka jingduwai pynkhoit. Ba U Trai un nang kyrkhu ïa baroh ki paidbah kiban sa wan lashai ka sngi na ka bynta kane ka convention. Ai U Trai un nang kyrkhu kyrdoh ki co-worker, ki sister, ki father baroh. Ba U Trai un nang pynshlei, un nang leh kham phylla ha ka jingim mynsiem bad ka met ka phad jong ki briew. Ko Pa jong ngi ba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ki jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh. Katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor, ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingïeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Trai, to ngin ïainguh markylliang. Ha khmih u Khun langbrot jong U Blei. Ha khmih uba kit na ka pop jong ka pyrthei. Sngewthuh kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam shym hok ban hapoh ka ïing jong nga. Hynrei shu ong tang ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa thiah hi. Ka met bad ka snam jong u Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Trai Jisu, ngi ïeit ïa me, ngi mane ïa me. Bad kdew ïa ngi ïa u Pa ba ngin dup da ka jingïeit ïa U Blei U Pa. Ko Trai, me la pynkdang ïa ngi da ka jingaiei jong me. Lyngba kane ka Ïukharist bakhuid, me la pynkdang ïa ka jingthrang jong ka dohnud ka mynsiem jong ngi. Lyngba u kpu na bneng. Ko Trai, ngi pdiang ïa me naduh ka dohnud, naduh ka mynsiem. Ba men nang kyrduh ïa ngi, ba men nang kyrkhu ïa ngi, ba men nang pynkoit pynkhiah ïa ngi. Men nang pynshlei ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, ïa ka met ka phad jong ngi, ïa ka jabieng jong ngi. Men nang pynshlei ïa ki khun jong ngi kiba dang don hapdeng ki exam. Men nang pynshlei ïa ki baroh na ka jingstad. Men nang pynshlei ïa ngi iwei pa iwei ba ngin dup lah ban wan phai sha me da kaba kylla kaba mut na ki pop ki sang jong ngi. Ba ngin ïeit ïa me naduh ka dohnud jong ngi, naduh ka mynsiem jong ngi, da ka bor jong ngi baroh. Kyrkhu ko Trai, pynshlei ko Trai. Lyngba ka jingïasaid lem jong u Joseph bakhuid, ïalam ïa ngi sha ka syndah jong me ko Jisu. Bad pynjem pura ïa ngi na ka jingpynshitom shipor. Ba ha kaba ngi nang long ri byrleng, kaba ngi nang ïaid ïa ka novena sha u Joseph bakhuid ha kane ka sngi kaba lai. Kyrkhu kyrdoh kyrpang ïa ngi ba ngin nang kiba khuid ko Trai. Pynshlei ko Trai. Kyrkhu kyrdoh ruh ïa ka Bible Convention lashai ka sngi. Kyrkhu kyrdoh ïa baroh ki paidbah kiba wan na jan bad na jngai na ka bynta kane ka Bible Convention bad ka jingduwai pynkoit pynkhiah. Pynshlei ïa ki baroh, pynkyntang ïa ki baroh. Ai bor ko Trai. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, ngi ïaroh ïa me ko Jisu, ngi mane ïa me ko Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Ai bor ïa ngi ko Jisu, ai bor ïa ngi ko Jisu, pynshlei ïa ngi ko Jisu, pynkyntang ïa ngi ko Jisu. Haleluia, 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 haleluia. To ngin ïa duwai. To ai ba ka jingtreikam jong ka bor jong me kan pyndap ïa ki mynsiem bad ki met jong ngi. Ko Trai, ngi kyrpad ba kata kaba ngi la ïoh pdiang ha kane ka jingkhawai ngin ïoh ha ka jingsiewspah bapura. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Nguh ïa ka khlieh jong phi, kyrpad ïa ka jingkyrkhu na U Trai. To peit bun ko Trai ïa ki ringei jong me kiba kyrpad ïa ka jingisynei jong me, ba da kaba shaniah ha ka jingsbun jong me kin lah ba pynbriang kylleng ka pyrthei ïa ka jingai sngewbha jong ka jingïeit jong me. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ko hynmen ko para, lashai naduh 9 baje ngin sdang ïa ka Bible Convention haduh 1 baje nosngi. To sngewbha pyntip lem ïa kiwei kito kiba kwah ban wan, ai ki nang wan na ka bynta kane ka convention. To duwai ruh kyrpang na ka bynta ka jingseisoh bad jingjop jong kane ka Bible Convention kaba ngi pynlong hadien ka lockdown. Kane ka long ka sngi nyngkong hadien ka lockdown, ngi pynlong paidbah ïa ka Bible Convention. Ngi donkam ïa ka jingduwai, ka jingkyrshan jong phi. U Blei un nang kyrkhu ïa phi. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki jingdonkam jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Wat lam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha napdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai ïa ngi jingkhynnah pop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba la long nyngkong, mynta barabor, junom la junom. Amen. Nombar 65. Diengphna ïaineh, diengphna donbam, deng dieng baroh ha ïing marwei. snam to sa kynmaw. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Ïaroh ïa U Jisu Khrist.